Kembali jumpa di Vibro season 4. Hakan ka video ko banta ngan pen EP kumno ban page ye ki marks ki jong phi nam ta kan ka SSCGD kini ki berada ban to exam te ka marks kala mi lada phimnang ban check te sa page kan ka video de bakut kumno ban check ki mark ki jong phi pila ban check lang ba ka mobile phone ka jong phi hi shu login ba hapo ka website jong ka ssc.nic.in mulai yang ni jrong ssc.nic.in type ye kan ka website te knowledge kan ka website ssc.nic.in ngatrai ki bla melin ban apply man kapor gila tip te phiap login hang ne phiap kan mau registration number jong phi ba du password jong phi te sa panda bi une u text hang ne ba ai te sa login sa page tengan open ep ban login marba password long man pani then sa login hang tu basa tentang login une tenda bila ada pendap yo registration number bad dia password yang phi sapoi ha kane anda plapoi pinla open te bat sakan mauru bayo password bar registration number pide ban kan mau ban marwa pinon comeback na kapor syakapor kat ba pidang apply kam apoka SSC nam ta kwi posru te kane ngapni tam ta ka SSC GD te hangne ngatrai pinang hi ban page phila ban page undon usan result marks pila ban klik hang tu atau result marks /marks pila ban link tu klik tu kan sapoi by direct pen i dan klik nang tu tendala klik nang tu pada kan sapoi kan ek option te phi klik nang ne dapat select examination klik nang tu te kadon option hakatu kapor 4 don te kanang shimi menin tekla don menta tekla don kane constable GD in Central Armed Police Force SSF Rifleman in Assam Rifle Sipo in Narcotic Control Bureau 2022 kadai 2022 pihak tik nang ne 2022 andala tik nang tu pinsai submit na klik submit kan sami ki marks ki jong phi namanta kane kapus SSC GD arjar arpar tekane ka GD kami manus nem te kibom 4 tab ru insa yo biang next kan sami biang ta anda pila yo orang ne pila ban page nang ne tenda pila play nang tu kalami kane ka ki marks ki jong phi ban pini ki marks ki detail jong phi te pila dap check nang ne tenda dap check la dap pini yang tu dol misal detail consider te katu tho state district naksal border martaba border don ka jong tim sa check in the score in computer based examination tier 1 paper 1 markadon mitang ka hi ka examination ta pinda lala pidon NCC certificate pinyo extra mark te pidon chandwa pinyo extra mark lala pidon mo lala pimdon mumba pinomyo kaba important plat fi kade ka part A bat part B kini kidon code of mark te la pass teng tu yo apply kene ko yo new point san kini artli ki bidon kam ha part A and part B pide ban score ba ye kini pide ban score ba kini artli kidon code of ru bat lada phi draw ru kin check bina kini mo kin yo compare ni kini bat bisa la ban yo te kini ki part C part D pada kini pada kan syukhen na ka total kan syukhen lang ka total lada mtik ero mlele lada pila pas kini ki artli no sai long ta don ki bom depth ro ye ka part C part D tamba mlele lada ki pas kini ki artli te hangne page mo kan don ka row score ko wa phi score ma phi pinyo sapupra ponsan te kan don sa kan normalize score kin page ya kan emo kan normalize score normalize score kamut ba anda la download markadon la kajingkhen markindon ki shift ki batho exam la kajong kindon ki question ki ba khame kindon question ki ba khamjam te nakata kadao ki marks la da pide ka shift ko ba jingli ka khamjam ka kham kamut ba kan kham q ka marks kajong phi kitu ki bayo ba khamjam kan la ban ne kumju ne kala ban her khniat kanom ta ka fer bi kajingkhen ngasongkat kum ka shift te hangne page mo ka row score nyo sawo pra ponsan te ka normalize score pada yo san point sau nyo khandai pra ta kane ka score jong phi te phila dep ya ka exam phila dep ka jing mare kini artli la dep te dakan mo ba mo ka cut off ha ka written ka don kumbalai pho RA umta live R tame te haman la ka step haman la ki step kan don make ki cut off te phila dep ha ka exam okay la dep cut off phila yo ban mare la dep ban mare te gitu ki ba mla ban mare la do okay te kan don sa ka medical
haka medical ru kan don biang ke cut off ndai bla dap check medical te kin sha kick no gitu gi bom biang ki met ki phat e bro sha kick no te la dap nang ta ki sa check biang te la don ban cut off ang tu ki sa cut off biang te hadu ka document verification ndala poi document verification te la download baro la biang te kin sa check ikan number of post bar kan number of candidate te kin sa bu cut off biang gain te kin sa kan sa penmi ya ka final result wadong ba phi la pas e ka medical phi la pas e ka document ba phi la yo e ka kam de kumta pinap a bai hadu ka final result hadu ka document verification ru 4 dikena nda ada ru 4 dikena mar kanang don biang cut off pan pendrung te kin sa pentip ya phi lang ba ki message ki jong phi lang ba ki email phi ban check bai man ka por ban yo ki jing tip te tang gine ki jing tip kure jibon